kibri juduna do kalmat kibla pendap dia kelas 10 kiyo ya ka unemployment alawan cia jal tengka sibnai but ki bro iskata kiyo langru ya kan ka chief minister social assistant sanspa tengka sibnai Mentah kesingi kakat pratari urempang arja arfuar na kaliang kekenhun ki badan jing duna hagi di khotman kila penoi ke signature campaign ban penpa ke jing dawa joki ban penhe ya ka baibam joki kat kumba ki dai hong haba crunch kilat pathai khubor uba S Kharjana u president ka Khasi Disability Association uli tho bakalong ka ai ka basmosi bana ka office child development project officer kalapha XCT ka bakado shai bakhya banjet tangkawai na ki artli ki scheme ki baki juyo lang baro sikata kibri juduna do kalmat hapok ke jelahi baro kawai te tangba long ka jing siu jongki ki le ban siu hi sisien sisien lai banai len sisien ru banai te kai ka basa adu menta ngayo iba ki babun ki layo hi te nyirang kerpa ya sarkar ba ka jing kerpa jongi ka sarkar kalong ba lakum no kan penhe no ya gane ka baibam namar kum ba kalong menta ngiyo jing tip ba kibri juduna do kalmat kibla pendap dia kelas 10 kiyo ya ka unemployment alawan cia jal tengka sibnai but ki bro iskata kiyo langru ya kan ka chief minister social assistant sanspa tengka sibnai te ngiyo city na po ki office child development project officer ba jit menta ki kwa ka unemployment alawan cia jal ne ki kwa ka chief minister sanspa ti kata kawana jing yengi ka jing hanglat yengi te ni la pendap ya jing pule ba fer kumine fal dinan la pule PhD benda te kumno inyo tang si hajal tang ka si benai te kat ba jing pule jing lut jing ki ka jing pule ba fer kamut kala lut ba te pro kata ka syalang yengi bangi simlang ya kini ki artli hende hamta ba de ka khang tingi hapan ji di kawai niki te kalong ka ai ka bapen si adu kata nila nang yai pen khe ya kane ka mat bangin sia kren haka jingelang jongi ke ai ka rai ka bangin sim na ka menta ka jingle kendit jong ka sarkar ban hakwe dei bakane ka baibam bangin ji no kawai niki le